Dor Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. KMDC Joganongpo constituency ka kongrona khimdet ha kha khandai trik unai lar ajar phausan klalap ha gejing Europe ka common facility center belashu I lingkarang de kisnam klan dalaban pentrekam kumlathmu nagabenda ka kam thanjan pathirk sai kabadan ha ka shnong mawyong bahaba ka pahamber cluster Joganongpo constituency Kadi ka common facility center kadi ka belashna na usnam aja khat arja khat lai ha gejing lot ka bakot ar pholak tingka ya kabla bay pisa naga scheme BRGF jong usnam arja khat lai haka jine jurep la senran lang do orang ba shnong mawyong ba Matthews maring ba kiwe kinong git kam shnong Kabanengkong hi kalong ba Martin job ya ke MDC di rang ba shnong mo berangkat bat ka executive dor bar shnong kira rang ba kibabun hi kilawan po office jonga na ka bantaban wan pensngap ka bayade bat ka ne ka building ki ong yang aba ka ne ka building ka de ka bala shnala slemba kitrai cakaru kila ai subha mo ya ka ne ka caka na ka banta ka jingbiang jong ka ne ka dong khat arling do ka jong imo ka raj khat arling do jong ni ki babun ki shnong hang ne bakin yo na ka banta ka ne ka training center ka jong ki dan rewat lada ka ne ka building la shnaya ka la slemba hendrai ka la shu sa ying ja kum ne ndon ba pendon kam bat kalong ka jing du nong na ka banta ki nong thanjan ki jong ni na ki ne ki dong ki thai de halor jong ka ne ka nong riem na ka liang ka jonga nga mata kasngi nga wanlang rangkat ka jing pentip ya I rang ba shnong ba dor ba shnong hi ban ong bang kwa ban lepet de jungo hi dalade khnang bangan yo ban penso pensengapat hati bor ki padi pet ya kanika bentah